Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Te hagan ka por ka bamenta nakaliang jongi ka HYC jong ka Mokora Circle aga jing sha kadai ka benta jong ka district ring jong ka han bat ka HYC den re nagi kam bong la kiar ring la ngalawan bumangan nakaliang jong ka circle te ke ai ka ba ngi sngo hagan ka por ba ngi shong hakmat jong press hakmat jong pai ba kalong ba habang yo I akan ka ai ka bala jia habang yo sngo ya ka jing od jong pai ba bat ngile ni leg jong ki khmat kawara ai ka jingli khmat jong I ka sek ka jingli ka ban kong kalong ba hatu kini ki mar ki bayat ki balakit na shilong ki balakit na kini ki than bala supply shathi shaborder hatu ki pai ba ki badon hapo jong ka lakalong hadong jiri lakalong haki border hat hatu kila ban bam ya kita ki piat lani uphan lani ka sini da ki spa ki trok ha ka shisni kata ka de jingkeli bat ka ba ka jingkeli ka lomba hatu uni UBSF wan mantuklar hapo ka shnong ka tha hapo ki area shnong haba ka duty ka jong ka de ha border te ui no ya ka duty border wan pat hapo jong ki shnong ki thau ka balalong ka jingdik ya ki pajba nong shnong ka jingting ro ha ka ju ko por nomor paling ngong ka jingting niyo I ya ka jingja ka BSF tang hakini kisngi ha ki jantia yo tu way doktor kila pendik kila pentut ha ka ba wat ban berngem ban siat ro ban pharap ba udai u khar Bangladesh te hatu habaya ki breu ki parakasi ki bayat phila ban pendik te haba phiwana ki shnong ki thaw ki area shnong hatu ki pajba kim ting ki pajba kin don ka jingting bat kin don ka jingseer te balai ba udi UBSF wan matuklar ya kini ki kam hapo jong ki shnong ki thaw tang na kabenta kini ki jing khayi jing ya jong ki kimar bam marsa te ka wei pat ka jingli kalong ka arais kalong ba hatu ka police department kamla se ban te lakam ya kita ki ai baro balai ka police department kami hatu ka balik ke BSF kawan bentuklar hatu ka police department kam trei lada kalong kumta hatu nakaliang juga administration kam don jing TPA hatu ka administration kam yoi bat kam yo sngo ya ka jingut jingnam jong pat bat lada kayo I bat kayo sngo ya ka jingut jingnam jong pat bat kayo I ya kata ka jing ko hangno re hangno kala dai ban sim kam bat ban le ai halor kata henry ban ong ba hadu ba BSF wan bentuklar tinggi sngo ba yo la se kadon ke sha lendet kabanga yo I bat kabanga ngaju perkhat habangi pet habangi le inspect ikine lengba jong ki unit ki jongi yo I ba UBSF u check ya ki kali ha ba ki hiar sha border han rengim ju I bat ba u check pat iki kali ki ba 1 q nak tai shade ti yo la se habakan kala ban long ba ni suspect ba kala ban long bakan don ka export bat ka import te ki ai ki mar ki bala import na bari lane nang no kata ka de jing suspect ngimla ban tip ngimla ban om henry ngi shu ketu ba la da pi check la dai ban check ya bahar ba di bakiru ha ju ko por kadang bala da kadon ka jing supply yo la se ki supply ban ma umar bam henry ka bawon kit pat yu umar balong la banong smuggling la nei hakan ko benta na mar kani ko perthai ko basneu shibun ki mar ki basneu ki poi yo la se ki don ki bakum kita mis ngoba kata ka kala long diko ka kom checking kila dai ban check bayar badi bakeu ko ju ko por ba lada ka police department kamla ban le EA halor kata ka administration kadai ban shim kam halor kata but kidon ki babun ki ba ujor bat ki ba ong ba kini ki BSF ki penyeng daheng ki kali claim da don kono jubab ke babiang claim da don kono kata ka jing checking ke babiang henry ki pendaheng kali
Kapala pentut ya kayat kayem jo upat ba haki stong ki thau ki bolong hakandom kan surat ro namar kajing penyat bat kajing bat klem sngau thu jo ki di BSF ya ka ban checking ya ki to ki mar ki balakit te lada kalong kumlu ro ndai ban pentut ya kayat kayem jo upat ba ban haba pi check ya kata ka bat pi de check nyero ha jo kapor henre ni penrem ro ha jo kapor ba nyimla pediang ba pinwan bantu kelar haki snong bisa habangi ngidang sanya ka police department bat ngipat UI ya kata kajigot upai ba hak bede bet kata sakawai pat mi sngobot penrem ro gini ginong khai ba ngimla ban nget na kalian jongi ke HYC ba phila ban khai yo to piat jong phi sha border tang haki sisni daki spa kitrok ni suspect ba yol ase kini kimar phi supply shabari te ni sgo ban ong ba ni penrem ya kinong khayu ba lada phi khai bian sabari kan wanra ya kajing jenjar jong pat nong song snong ha babun ki benta jong kini ki dong ki than bi jongi ha ba umar rep un keu ki marbam kin keu ha ki yau ki hat kumbang yo sgo ba ong ba ki masi ki kiu dor ba kini ki si balai namar ki babun ki lap ki syam ki ong ba kaladon kajing supply tu sa Bangladesh te kita ki ba kampen singau tenat ini bat ni maham bat ni pha ya ko khobor bat hakaju kopor ni ong ba pimdei ban le ya kini ki benta ki bom yahap bat ki bakta ya ka suk kasan ya ka yo ka kot bat ya ka ki bakta ya ka ya uduk usuk namara la pile ya kini ki benta nyiro na kalian jongi kum kasem ni haban sim kam ban le ai lo kini ki benta tindak kalian jongi ka SYC tang kini ki kentin ke bang idon mat ki bang isngau agar kapor ban wanra e ko boleh syukur